Sa kawei ka jingrwai u Unsun. Come on bai laitluid. Phi kwah ban long briew ne phi kwah ban long ksuid? Jied ma phi mynta. Phi lah ban jied ïa kata. Te ka sngi kaba khatduh phim lah ban jied, phin hap ban ai ïa ka jingkheiñ ha khmat ka khet jong U Blei. Phi lah ban ong, oh, nga te nai phi wat bishar ïa nga. Nai phi wat bit bishar ïa nga, hynrei phim lah ban leit. Namar ka dei ka jingbubeit ka jong U Blei ïa phi ban shah ktien bishar. Mynta te phi lah ban kheiñ jem katba phi mon. Phi nang sa ïa ita. Oh, shu Khrist sa kata, sa kata phin kheiñ jem katba phi mon. Hynrei ka sngi khatduh te khrup phin hap ïa ka khohsiew ka jong phi. Khrup phin hap ïa ka khohsiew ka jong phi. Khrup phin dem ha khmat ka khet ka burom ka jong u. Aïu phin ai jubab ha kata ka janmiet, ha kata ka por, ha kata ka sngi. Ka khet kaba lieh ka pyni ka hok. Ka pyni ka jingkhuid jong ka jingbishar ka jong U Blei.